Pulit Bhoi district Mariapur ke Khubor ke bala penmi dau Shillong Mail halor ke Khubor na tanat Pulit ru la ban yo drugs pla ki badi ha ka Longkmie ya tho ha jingela persha drugs ka HYC kila lej ban wa Jingtip na ka te ka Longkmie ban tip ya ka jing shisha la ka day na ka tanat ayu ka ba pen poi drugs hinne ka sngi ha ka sngi ka ba ka nyo trap youth council HYC kala batang ya ka jingela pat ba ban persha yo drugs ka bala pen long ha yo mau long nong po ka kong obilian kharbhi ka wai ni ki Longkmie ka snong yo mau long bat ka badai ka kmi et ka bala mat ya kum ka ni ka jing e na mar badon na padang ki khun ki siu jongka ki bakir ni hau new jingdi pen buat kala ong baki don na ki khena ki bangop hau drugs ki bala pla haka baka don ka thanat ka boy penyo drugs ya ki samla kum ka jing shim khia ya ka ni jing pla ka ni ka Longkmie ki Pulit ka nongpo police station ki la lej ban shim ya ka jing kran ka te ka Longkmie kum ka record ha ka ba ki la pentip show SP ka Bhoi district u Jakpal Singh Darwa ba na ka jing tip ka ba ki yo na ka Longkmie ka dei ba ka te ka jing pla ka dei ka ba ki yo sngo house nam arajar khat phra ha Shillong ha ka sngi ba don ka jing ja ba don ba khlat briu ba na ka jia kran la don usamla ba pentip shaka ba ki don ki thanat ki ba pen poi drugs ka ba khlam da pentip pat ka dei na ka thanat ayu kumta tang hadian ki kartu kat ni por kala yo Jingtip bau teu samlau la khlat no ka ba kam tip bau dei u ba shong ba sa ha ei hinrei u ba dei u khun swet Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya